Kajing hertma suicide ka balakam dagi Taliban jong ka Pakistan kala penyap ya khan Riew ngut ki sipai bat pen Mynsaw ya Palat arpe ngut ki Riew kentup ya ki Riew pajba ong ki he sarkar bat ki officer pulit ha ka AFP Riew Kheinduh ne suicide bombar ula Jingpynbthei bom ban penyap ya lade bat ya ki wei ula len shop da ka wei ka kali ka balakit bom ha ka kanhun sipai laong uwei uhe sarkar hanot Waziristan district jong ka jala Khyber Pakhtunkhwa ubom syam lapan pau kerteng namar ba syam layo bor ban kren syakilat pathai kubor ula ong ba khan Riew ngut ki sipai ki layap kabala nang kyu na ka khat lai ngut sya ka khan Riew ngut ka Jingpynbthei kala pelong ru ya ki tenum jong ki arteli ki yeng bantua hakaba Riew ngut ki khna kila Mynsaw ong uwei officer pulit ubalabu ban in charge hakate ka district haka AFP ya ka ne ka jing thombor lakam da ka kanhun nong Jingpynbthei bom suicide jong ka kanhun le no Hafiz Gul Bahadur kabade ka kanhun jong ka Taliban kaba ha Pakistan kala sakhi ya ka jing ki state jong ki kam thombor hakithan jong ka kibadon hakaput bat ka Afghanistan nadu bala kurup ya ka bor sansyar da ki Taliban ha Kabul ha usnam arjar arpuwe hakaba ka Islamabad kala kanno ya ka ri bemarjan jong ka ba sephang sepngi ba ka ailat ya ka Kheinduh jong ka ban pendon kam na ka benta ban thombor persya ya ka Pakistan kat ba ka Taliban kala kanta ya kitei ki jing kanno kumba arspa khandai pho ngut ki Riew kiba khambun ki dei ki officer jong ki bor pahara kila sya penyap na ki jing thombor na du basdang jong uni usnem haki kunhun ki ngatiar kiba ya le persya ya ka sarkar habaro arteli ki jaka jong ka Khyber Pakhtunkhwa bat Balochistan katkum ka jing ai jing khen na ka AFP Thank you.